kublai pibaro ko ki men para jonga how Chris kadno ka pendapi ka men sem jonga de jingmen na marba ublai yu ai ni kum kene kala ban ye pule lang ye kting ka jong le da pidon ha kano jaka ha kano ka yeng na kwa ban phi khot siu bha ye phi baro bangini pule lang ye kting ka jong blai nin kong kwa ban ai ngu yo blai na marba u ai ngi ye kene kala ban ye pule lang ye kting ka jong ka pha ar na kwa ban ai kublai ye kinong yelam jong ka YAGF kabala ay ni badan dekat dekat jingmon bangini pule lang ya kitab jong Daniel kabala yang kwa ban ay kublay ya kinong kren na kuway kapor na kuway mit kuway kamit pi ay ni kapor ki pasyo tanan kamtang do Daniel kabal nong ban nengkong hado ka Daniel kal nong ban rew but kwa ban ay kublay ya pi kamtang ginong ngam ya ke ne kubor jong blay ha ke ne kapor no kwa ban pedian so bhai pi paro ki kemen para jonga how Chris sabang isikri ba pinya snap ye kene kubor bon sing isu tenat ban lek kai pop ji de ki bon ganta Henry ladangi pule kete joble tak shikta nila thaj ladangi peji ki film de ki bon ganta ngim siu Henry langi pai kete joble nim la ban plupor hakene kapor na karpa de piba plupor ai kapor ki jom pi ba shikta Mungkin cikenta ni pule, let's say por sop san minit mangini pule yektin ke jomble. Siobha, I por, I ke por ke dok nur ke jompi bagi jimbut ciperkat jompi tang syok Chris, amen. Usaitan mentah ulah pentok berapa lat ini. Isu tenat ban le ban sengap ike jom pertai Henry om yektin ke jomble. Henry isu tenat ye kawai AGF ki kena samla jo kabalang 7 day Adventist ATS kabalang ATS bapidon ye kene jingmut ban ya puli lang ikting jongle na koi ka match koi pan kamtam ye kitab jon Daniel ka badon kam ye pibat inga bangin ye pule Henry Hashwa bangin ye pule tongin ye pedem ye kle jongi ban ye kedok nur jongi da pidon no jaka bangin le choble lemba kaching duai tongin ye duai able pa jongi bab neng longo bukhoi ke teng jong me longo mon jong me hakan de ko bah beneng ni ma art ten a try ni long ki break jong me ni ma art ten bagi long ki khon jong me ni ma art ten ke ne de ka por ka bang me play me la ai hangi ni kwa ban ai ngo ye me play lang ba ki ko por ke bang le yos nyo hakan ne ki me ki bala dem bar la ne ki por ki bala dem ni duat me play min kren hanga rukum jo hakan ne ka por pedon kami ngau shakri bari jong me ai bo men sim ko jong me un kren hanga khnam ke bangan kren ge por kam de kat kum ke jimut ji prakhat junga kan nom de kat kum kam mon junga Henry kan de kat kum kam mon ke jong me blay bala ni por na duai ba me blay men kren ru hake men para junga ke basnap ye kan ko por ke jong me hake de clip man ai bo men sem jong me ublay on kren hani wait but I ba ki pop jungi ke de ba long ki mau jing thon nam ta ko bor jong me hake de clip man ma bi ki pop junga tribes new ne jing dua jungi namar ngogi pan hakar teng jong me Jesus Christ belong no benim but no si spa jungi na do mata hatot bom jikot lukum jo amen haba ngakli ye lok jonga ngongi haba pios new shpang kitab Daniel but jing pau ke ba wan hak jing mot ji prakhat jong phi yong ngai isi bon dali kimrat ki bon chat ki wan ngai I bon dali ki prat ho chi shala dali pule Daniel but jing pau ngi isi sha ke tangaru menchwa ha bangam pat siu tho bhai kitab Daniel but jing pau ngai tang ye kimrat but bon sim na skip na ningam kwa ban snap ye ka namar ngam siu tho kejo Daniel rukum jo phi se la ban ngai Daniel rukum jo siu tho khamtam ye ke ne Daniel ka banyo kabau Daniel dan pia ujo ipau ye kawai jing yo ipau la da pipule ke Daniel to ni puli lang Daniel long banyo de khot ba way hado lai Daniel nyo I way do lai ko no to ni puli lang la ni phila ban pet ye ki ne ki de khot bala bo harum hak snap ka ban kong ka jong Belshazzar us in Babylon o Daniel la pos new but la yo ke jing tho pau halor ke jing thia jong on da kum tau la thoi ke ne jing tho pau jing pos new ka ba le I tho klum jong ke baro o Daniel la kren but ula ong ngale ke jing tho pau jong amen mit but akmi kita ki sound air ka benen kila persad halor ka durio Tek sautali kimrat ki ba he kila wan mi no na kita kedurio ke ba ya per na away pan u Daniel hang ni wong kat ba udang yo thiao yo I ji tho pau bi ke
ye south li ki bram ki ba pair no way show way pan tong inom klet e kene kan budak thia yo e ba kini ki mra ki mi ne ki saul air ka mun baro ki direction jung pate north east west south ki mi na ka way ba ki mi na ka durio ha ba kran ni ka durio ki kran ni ka pai ba la ni ki pai ba hane kini ki mra ki mi na pate pai ba ba kini ki mra ki long ka ba kam no ki mra ki berit em kiten jung le kong ki mra ki ba he ki ba ima ka ba Daniel ha ba yo e ka ni siu tho ko ki men prajunga u Daniel ru siu tho abo yo I yikine kimra ru kamut ayu jayu Daniel klong banyo de khot ba khat sam to no u Daniel ru siu si par khuslai u siu tho da khuslai siu si ba jayu kliyo ga ngel burong ge ki jimut jong kini kimra Bajayu, angel la her, banula yeto yo Daniel, ki jimut jom ki negimran, but kum juro ko med parajunga ho Chris, hakani ko porm de mangabat bisio to ye pi, Henry de mano, de yo angel ne de munsim, jong blay ban kren, hapade jong pi bat jonga, amen. Te tong ini pe ke e ki jikren, jong une angel yau Daniel, but ke e ki jikren jong ne angel ru ye pi bat ye ngaru hakani ko porm. Tong ini pai she Daniel kelong ba nyo de khot ba khat nyo bat arpulai Daniel nyo khat nyo bat arpulai hangni kong ne kini kimran ki ba he ki ba south li ki long ki south im kini kimran ki ba he ki long ki south im nang ta ki ba mi no na ki khndo nang ta Daniel nyo arpulai kong ne kum ne ula ong utau mrad ba sau ulong kehima kabasau hak kendau baro kamud hangni une Daniel kabong batsyo tho ike jingmut jong ke ne ki south li brat be he jayu angel lomba ki ne ki south li brat ki ba he ka yengpli ya ki saumut ki sem but ye south li ki hima tala da ne ki south li brat be he ki yengpli ya ki sem but ki ma but ki ne ki sem but ki hima ki dei mano but ki yengpli ke de phashi yeno te hakne kamen dam shibon ke bagin kran ha Daniel kalong banyo Henry ngam la ban cover lani ban kran lu dikta ke paro Henry ngam pledging mut laga ni pule bha ye kene ke Daniel nong banyo nin class file ni pinya phya hadu south lik banta hadu kanu ngam yosnyo hadu kanu ngam yosnyo nga ongde namar gasnyo ko bang yedon lang Henry ni don lang ke jo ko mensem Yidon hado south ligi benta kabenta ka ban kong naga people Daniel I way to cut saw ka kran spang ji thok pau Daniel yekine ki south ligi mrat nang ta kabenta ka ba ar naga people Daniel nyogol nong de khot ka ba khat san do khat pra ka kran spang ka kran shapang ba Daniel sio tho yekine ki jimut jong ki mrat nang ta ublay le new angel open sio tho yo Daniel nang ta benta ka balai Daniel khat kan nyol nong kan Daniel nyol nong de khat ba khat kan dai do ar pa ar ka kran spang ka reng ka barin ka bangin sekran ni kini la shai le ni hakini ki me ki ban sawan nang ta kam benta ka ba khat do ka ba saw Daniel nyol nong de khat ba ar pulaya do ar panyo ka kran spang ka jipen shai jong angel ye kene ga jimur jong kene ka reng ka barin kini de saw to lik benta philasyo tho Daniel nong ba nyo de khat gi ba we do khat saw kran spang kini ki saw to lik kimra gi ba Daniel u ye tho pau ka ba ar ka jimur jong ka ba lai spang ka reng ka barin ka ba saw par ka jimur jong kene ka reng barin nga sing ngets kem ba pisyo tho i gata hendring inom kran ni kini ke baron margim don por ngin kran tang i kene benta ban dun kong bat ka ba ar ka mut spang kini ki saw to lik mrat bat ki jimur ka jong ka keren ya ke ek jumur jok ni kemrat ke ek kita ki hima ber ke ek kita ki sim ka badal ke jinge stream ka bajan bha bar ke Daniel long ba ar kumala kren ne himen prajuni iba bantei ta ne ka por ngasyo kumen ru ban ai ngapa ban ai kublei ru ya I serte borlang ba ila po ya ka tu ka kon ka ba tho the pastor Stephen Bohr ba utho studies in Daniel
kaba secret kaba ong secret on reveal tani ka secret on reveal nga bakala ka donado south pa sam kadai tili page nga puli bhai tu kot khamtami ka ni ka Daniel nong banyo nga jo shi bon ki jimon lang ba to kalong ga wen ka kot ka ba shai ba la da phimpat puli sim ba puli lang ka nga dang yo i ba ka dang don hakani ka group jong i Hawaii AGF kule shi bon sari to ka kot ka ba philabo habang ipeg hado ka juk jong ni mentaro nim laban nim din dei la ding ipeg ye kani ka perthai bon kiri ha kani ka perthai la ding ipeg ye kano ka states la ding ipeg ye kano country la ne kari ni yo i pe habang yo i kano kari ka dot bet ki animals la ne ki mrat ki bawan ka jimut berkhat jongpi shumudur Australia ke mrat bawan ka jimut berkhat jongpi mudur ke deki kangaroo dei lantala da one ka Assam ke bawan ji much prakar jongpi deki one horn rhinoceros dei lantala da de pat Kerala ke bawan deki hati lantala da de ka Bangladesh ke bawan de Bengal tigers ne ki kla Bengal bun kum gini nata ka daw la dingi puliru hakan de kapor habang yi kano ka marat kam kren ni kamrat Henry ko ba ong kitin jong blay hang ni ka yentli yaki hima le ne yaki same tapi ta to ni pet ye ke kitab ki jingi thopao gimrat ki ba u Daniel u yoi to ni shim to ni phai lang to ni shim ka Bible to ni phai pan ni puli lang ne kitin ke jong blay yomrat ban kong tong ini pai show Daniel gelong ba nyaw de khot ka basaw Daniel hinyo bat basaw siu ba ban sngap ba kong kum ne uban nang kong ulong kum musing ban uladan ya kitab ni pukni ngalakmi hadu bala ponno i kitab ni jong ban ulakle ya u nak kendau bala penyang ya u hakikijat artli kum ubreu bala ai ka don not ubreu haung hangni ka ogumno uyo i ge uni u Daniel uyo i ya umrat belong kumno using barana pinangang yo i using na dangim yo i daki lagi yo i daki kemacungi let's say haki mobile ne haki phone gi jongi nilala ban yo i ne haki TV ngile yo i yo sing long kumno Henry shumuduro bakam plau ni sing long no ude using udan lang baki thabnyang kan utli thabnyang ni kong sautli Henry kong tang u kong udan yaki thabnyang pukni ki thabnyang pukni using long way na u marad klan ba ula klan the pahal uday king of the jungle ndai yong usim jogi cloud uday marad klan ba Henry du don padi ki thabnyang lada ki thabnyang jog pukni day ko way king of the air le ne ka day ka usim jong ki how numar de pukni de baklan ba ha ki how kisim ga baklan ba te ha ni ni kwa ban yu ni syo tho la de hamni u ni sing le ne u de yeng plie de pashi ge ki kren de pipet ba history ke yeng pli yaka hima Babylon ka ba yede babat ka Daniel khnong ba ar ki hima Babylon la de pipet ha u Jeremiah san phogul long de khot ka bakhat nyo ka pinchi shai ke ne bakakren baka hima Babylon ka yeng using u yeng pli ya ki hima Babylon phila ban pinchai ke ne da pipule ba ya ka Jeremiah long ba san pho de khot ka bakhat nyo nanta la da pipet ru ki external evidence ne ki ba ki proof ki bana shabar pipet hado ki juk jongi kum ki ne ki dur ki bala bo POE ba hado ki juk jongi menta ki nang don ki archaeologist ki lab bah ka por jong Babylon ki bo ye ki ne ki dor u sing badan lang bar ki thapniam ka symbol jong ka Babylon de u sing ha ka to ka por ka jong ki te Henry ga Babylon ka sanshar do usne mayo ka sanshar do reus pa san shwa Chris hado san spa life kandai shwa u Chris hadin kata ka Jason Char jong ka Babylon ka long ka way ka Babylon ka hima ka ba klan bhangit ke jayu ka pdo chan bon ye ki hima bar ka ring mraw ne Daniel robale udan ha ka Babylon mar ki sharing mraw de jin cha jopma ki ha ka Babylon Jason Char jong sem Nebuchadnezzar te hamne ni krem arten komod ya uneu sing ke yang pli be yeno ke yang pli be ya ke hima Babylon te hakene ko por Henry hatin ke ni pan jayu kom bala wen no ikini ki thapniang chung
Kamut suki pasuki kene ke hima kala dono. Ke hima Babylon kala dono nanta kami pat sawe pan umrat bahar udewe tongi di pulilang na Daniel kelong banyo dekat ke ba san. Daniel kelong banyo dekat ke ba san. Kong kumne badakmi sawe pan umrat bahar kumudiem telakle siliang yaung balai tili kisengkrung ki baladon hakishin turjung hapiden ki binier jung bat kilong kumne to yeng to bam do shipon hangni kong ba umrat ba ar dewe udeyu dingim kalung na pisa yo iyo dingim ngaru masih yo iyo dingim ka dingim jung ala da pimpak yo iyo dingim la je shilong ru kidon ki dingim ha ka ek to ka lady hydro park pinyo i ki dingim mang toro ki dingim henry hangni ka ba khami phlai di dingim kalong no u kamera ke jajong ko we shiliang ka kamera banyi ko we pan but ulong udingi ulong we no mra u baklan lada yenu jor le se baru sing ho iklan yu sing hendri udingi rum de bakai u de we no sing u de we no mra u baklan ba henry hande ko ba kapla u ne u dingi mu dana yu dan ni shengkrung light li shengkrung haki nik shintur ke jong hangni ke dingim udingim ka yengpli yaka mit bat Persia Mido and Persian kyong day ka bale ka ne ka kijat ka khamra shiliang da pipet bhai ka ne ka dur ka kajwe ka kijat ka khamra shiliang ka yengpli ba ka Persia ka kham klan yaka mido hen ki san charlang yaka perthai bal ha ka ne ka por ka jisan charlang bar ka mido bat Persia kila job ye shibon tali ki hima ban na pten ki ne lai tali ki hima kila pendo chai la banong kila bedo jaje ki nak tagadau kini ki light li shengkrung ke yang pli ye kini ki light li ki ma bak mido bat Persia kala pendo jan ke kita ki ma ke himak benukong gade ki Lydia ka bakala pendo jan house name Sunspa Sapinyo Shwa Chris nang ta ke hima ke shengkrung ko baar la benong ka baka mido bat Persia kala pendo jan gade ka Babylon ka bakala pendo jan house name Sunspa life kandai BC nanta yaka shingkrung ka balai badan kushintur labanong ka Egypt ka bakala pendo jan house name Sunspa arpusan shwa o Chris kamot kene ki hima ka yengpli urne u dingim ka yengpli yaka Medo and Persia Medo bat Persia ka basin sharudo Sunspa life kandai BC hado Laispa laipu YBC but hakin kene uniu dingim udo jan kamut kene ki mar udo jan uniu semru udo jan nane u do ikji san charju but mi par so way mara bangila had Daniel kanong ba nyo de khot ba hanreu Daniel ba nyo de khot ba hanreu to mi pule lang kong kumne hatin kene ngala khmi so way par umran balong kum ulabasa ubadan southly ki khabniang sim ha ke hingtong ju utamrad udan southly ki khle bad ki jisun sar la ai home hangni kong ulabasa la ni leopard ne kanung na phim je yo leopard ni yo ilud ulabasa mi se yo leopard de umrad bastet bha ha wei umrad bastet bha la barong hoj hangni ni ladani nu jor uni umrad lu ulong similar bad umrad ban kong umrad ban kong dewe udew sing bad ka thabniam pukni baar de dingim balai de ka labasa hanre jaju ke pa phlag ne labasa kadon ni thabniam bar kadon ni sautli ki khle kalabasa kal de ka marat ka bastet han pim ne pet YouTube ado kan no jin step jogle basala ne ka leopard kade ko wai ne ka marat ka bastet bha ngamti bado kan no kilometers ka laban mare haka shikanta dani haka 4 minute laban ong nimti do kan 100 kede ka marat bastet bha sumudur kala la pipet YouTube kamera labasa ga leopard kala stel pa kadol pa sa kithabniang do kan no tili tong ine pet bha hangni kong ka donado southly kithabniang habakala stel pa southly kithabniang sumudur kalong ka bastet bha do ka gamla ban mudur u sing udon thabniang u henro khlan henro bastet henry udon thabniang pukni henry hangne ka karen ban yo labasa but southly thabniang sumudur pi hado kan no ka stet henry hangne le do ni labasa ka karen ke ka karen ka yen pli le ni ka parsi ya ka Greece le ni ka Greek le ni ya ka Greece ngala banong ka Greece ka senchar
nado usnem lai spa lai puway bisi hado shispa drepo pra bisi. But hakini pot bon kisim ken ki basancha Henry kikran yino paru ni ulabasa kakran yau same Alexander Bakrao dan di deketin pareng yung Alexander the Great baru nang ngiti ba history jong inde na dapipet ba history kayo major but kade take how gini kisnem bao Alexander usensyar de pang same Alexander uba sensyar hapo kisnem katu kan isnem usensyar nadu negeri supaya hadu hakai keri pitip hadu keri jong pibat jonga keri India upay hadu ki Indus Valley ke badai lago dan scholars ki ong gede Punjab upay pitip kanu kilometers na Greece hadu Punjab Opres mekli hakajuk jong imta kadan sanajar news pa nyup kendai ke jinjingai opres mekli kamon kalong pula balong kata mencuam don don tong kulai ki len nim tikenti kumno Henry hapo pitip tang hapo lai sausnem usen char poi keleng sodong perthai unne bukan zaru de usim baklan Henry usen char usimpor de ki pun proposnem ba un job kumba job Alexander hapo katukan isnem dah hamni kemudian kecing step kedi kecing step jong labasa ber kecing step jong kecing ton kitab ni yang kai yang pli be ya kecing step kecing sensar jong sem Alexander Henry lebih ni pet pai kini dor ni sautli patikle ndai hagni labasa kecing pli ke kana bi pet pai history hadin kecing ya kecing klan no jong sem Alexander Jayu kihima Greece kalastang berkelon kalastang berpat bentra bat kini ki ramba sipai jong ni Alexander kilastang ban yedon ke jingile pedeng jongki bat kilastang ban simni kentoi ban sensar bananta kide ki gile kerteng jongki tong ye pelang da bi pet ba ye history uway na kini ramba sipai deyu Alexander uway no ramba sipai jong Alexander usim no yaki hima Greece baru sensar no mu kemudian hima Greece usensar no menu Alexander nata ula laisi Michus labanong usensar pat yaga Asia Minor nata la dani petpat we sipai labanong bakateng Ptolemy nepal usensar ge yaki Egypt nata Seleucus pat usensar yaga Syria ban yaga Babylon kini de kijimut jong south liki kle ki bang yoi hakin ne labasa ka yeng pli ne ka parsi yakine ki saud ki ramba sipai kinanta hadin kene hadin bag jikelon jong ke suki ka ne ka nongba Greece ka lagane ka hima Greece ka do no nanta ka poi no shomra basaw tong ni pegay ta umra basaw bangin la Daniel ka nong banyo de khat banyo tong ni pulilang kong ne hadin kene ngala yoi hakita gijing thopa men med but hakmi sau basau umrar ba eating bar badan bor bar baklan skade bar don ye ki bnianar ki ba he ubala bandu bala web jin bala pekerdem hakikat ki basa bar ula penher ye kita ki mrat baro ki badan menswa bar ula don shipot liki reng lebengi pet bhau mrat ben kong dewe deu sing baru don ni tapni yang pukni ba adim mrat ayu udeu dingim baru kamra ki kijat jong ban jayu don light li kishin krunga kishin turjung umrat belai dege deu labasa udon south li ki tapni yang ban don kan ban south li ki kle ban menta kini baro kimrat ngilasha yoi using ni yoi udingim yoi labasa yoi Henry yude dingim mo sembama how ni umrat besau wadu Daniel rum ti umrat ayune joyi Henry wamba ulang umrat ba iting baru ba ishake uberanda ki bnienar habi ong bnienar pikan mawe hai Daniel nong ba ar kidonti kejatnar kayeng pli ke yaga himarom ndai himarom ka ba kinong mane blai thau kakran kini ki himarom la ni pet bha ke ji haden ke jiklon jong ke hima Greece kala sinshan no himarom na do usnem shispa drew pra shwa Chris hado sauspa nyopon reu hadin ke jinyapu Chris kamut ke yempli ya ki himarom hadin ke jingdo no ke jiklon no jong hima Greece kalau ko we ko dong ba ka to jaji bon tli nani bon ba ki
hima kumbala di pek bah ka job ya ka Macedonia ya baro ki ri ki hima ki badan ha ka Macedonia kala pendo jad berkala sansar berki your way no same bapau bha u Antiochus balai what you neru ki hima rum ka pendo jad no berka sansar maka cumudur pi ka dan ni ki biniat nar tangi ki berat ki ukla using lada kini ki don ki biniat ki mamdek biniat nar hendak ki ni lada ki kem ki merat ki lada ki bam ki merat ki don ka bor ba klan ga shmudur ki don le ki biniat nar ka mut ka bor to ka strength ka bor ka long ka ba klan ba na ta ka daw ko gino hima ba ka yeng ka letma ka pendo jaj ber ka sanchar ndi ta ka to ka ni pot pun ba ber kitin jong blay ka pa ka da yo hat ki jak ki jong ka but Henry ka bakam pela ke ne umrat udan adu kan utili udan hado spot li kireng kamure yu Henry suki kene ki himaru ka klem ne kado chana Henry hajia jayu hadin kita kimi no spot li ki reng la pikit mau Daniel ka no ba ar ke de spot li ki to ki kija kamud hadin kene kidan ba kinang kine kinong ba kilas tang ban prano ke kita kinomba la ganyi pe kita spotli kini kita ka yang pli ke tong ni pe lang ka ban kong ke de ka Lombards la ni ka juk jong imta la ban de ki Germany nanta ka France ka ba de ka French menta nanta ki Burgundians ki ba don ki ba ong ki de shibenta ne ki Franci ka German sing ngimtip kita nanta po ki Ostrogoths Visigoths ki Vandals ki Heruli ki Suwi nanta ki Elimani nanta po si Anglo-Saxon ki ba ong hal gijuk menta de ki England ki de ki ne kita shipho te li ki jan but apren ki ne kila persang ban ye penbit yang hande tim lok shukum jo ko balai tho ha Daniel kalnong ba ar kamut kila ban priya de metang le pet bha France ka Germany ka England ka USA la banong ki persang ban ye long ko we Henry de le kim la ban long balai na marba ke de ke jing thol pa oble ba kamla ke hiba jom ki brew kin sakalon Henry ko ba ye tho ha Daniel kulong ba ar kan mau uto mau wan barun shot to ki kichat bar kan kulon bar kan air kan wan kan be bar kan do jai baro la dengi pule bha hakne ke Daniel kulong ba nyeuru ke to Daniel ba ar ka uto mau kan ka yang pli ja ke jing sanchar ke hima jongnu jong Jesus Christ ken ta hapne ki ne ki mrat baro pa phi yoi ken ka por ki te ki hima jong bre ba klon na plen we bar ba lai ba sau Henry ko ki men para jong au Chris ki hima ka ban se yang scam hakne ka perthe kam de jong ki bre Henry ki hima ki jong ble ken amen kanong ba ka ban sin chara ka perthe hi de ki hima ka jong ble kum ba hi Daniel kanong ba ar yo to mau de wan show itu kejat ban ke hima paro kala dojan ban ka jor kom kini kimrat ba POE ya using ban ye ke dingin yo labasa ban yo new mrat be eating kinam ne nilai menta ki story jong ikim don shoot menta nila don hakini sport li kireng ban hakini sport li hima ba ki persang ban ye long ko one wall order le ka we ka ngari Henry le ka we ki hima kim la ban long Henry jayu hakoi kesni uni umau sawan ko bakren Daniel nong banyo kada khot kaba khat lai ko ni ngala yo I hakji tho pau men met barakhmi ulwan da we dakil o beneng kumu kholu breu badulwan ubana mahandai kulong barkila wallam hajan jong bala ai kita gijing sincha bakata burom barki hima bakan jaban reu baro ki jai ben reu kiten ke jing shakri ka jing sincha ke jongu ka jing sincha bom jukut ken kaba onom du barki hima kabano penjatno sebom jukut kamud hang ni kong ba kan ni ki hima kaban sowan no de ki hima jong tau khonu breu u Jesus Christ ba piban manga ni lap khmi las le mun sowan ban sin shar om kum ki ne ki hima ki ba 1 kilon em Henry kang ni kong tin jong ble Daniel kan nong banyo de khot ka bakat saw nong kan ne ki hima kan sin shar shaki bom jukut amen kamud kan ne ki hima kabang nga ban pi ban ngidan Henry hapten kini jayu kedon kini kereng kaberin kaba persang patsen sharpan nata kadaw hang ni kong ba hapten kini spotli kereng kidon pat mi pat skoi kereng kaberin kabangin sepuli hakine ki met ki bansawan ngangit skan ba kini kupor le ne kini ka Daniel kalong banyo kala shaya pi kemau hakine ki mrat ka ba pio ibaro kamde ki mrat Henry ka yang pli
ya ki hima ban ye ki sin ki bangi yo I ba ka jing kilon jong ki na koi ka por to ai bo blame ku khu ye pi leng ba ka ni khu por ka bangi le yo snyo ha ka ni ka men nga kwa ba phin duai ka don jong pi ba phin ya sa mi ka ni khu por shaki himen para jong pi ki ba yin sem jong pi khna ma ka ni khu por kan long ka jing khu ye ki we ya I we pa ni ki we ru ki bang yo snyo ka ni ka por le da pim sio tho ye ka ni khu por phila ban phone ha gi ni ki number ka bala ai rum ban phila ba bani kendo bani le ne phila ban phone ni nang ni la ban arrange kenu ko por bangi la ban ye puli hak ka benta ka bala ban suki bha phila ban sio tho to ai bo blame ka khui pi ta bani kendo pan hakim ni ki met ban wan u blame ka jing so un ka khui pi nam ta ko burom ka jong u amen